Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki Donkam hakasong, bat kara karong. Hadian baka sorkar kala penjari da ka jingkhang Shong ka balane menta la palat shibnai tam ka Kashari jong ka district council kala pentep sikipai ba nong Shong jong ka jilla ba nang ni shakman ka yeng shari kan sa Shong Bishar Tang ki Mukotduma lokongsan bat ki bakham Donkam Kyrkieh unang Bishar ka yeng shari jong ka district council uba s khars imle ha ka jingkran bat ki nong pathai khobor ha ka kharlai trek mutab na jembang arajar arpho ulai tho ba hadian ka jinga sulok bat ki nong Bishar jong ka yeng Bishar Meghalaya High Court ke yeng shari jong district council kelasem ye karai ban play ye ke jingkhang na ke benta ban Shong Bishar Tang hi katuk katne ki Mukotduma jong ki patba une unong Bishar jong ke yeng shari ke district council ulai thoru ban nang ne shakman ki patba kila ban apply online tang ya ki Mukotduma ki badan kam Kyrkieh lengba ke email id ya ke bala ai kerteng districtcouncilcode@gmail.com Shosho uni unong Bishar jong ke yeng shari ke district council ulai thoru bahaden bala pedang ye kanu ka Mukotduma ke yeng shari kan sapa jingtep sekipai ba hakaba on satian Bishar pat lengba ka video call omde tang ya ka state ke jungi himre ya kari India hi por koi ke kalakta ru wat ya ka komshin jam hajini de ki case ke kumta aden bale ya selok bat ki nong Bishar padon borom jong ka High Court of Meghalaya bat adin jong ka jing ajimut jong ki ingila sodai bala kumugno gimde ban khanglat ban aya ka hok ha ki bri ki bade ban yo ya ka hok ya ki kam ki bakar ki bat kumta na kalyang jong ka district council court ngila pli ya kalat ba ya ki kam ki bakar ki ila ban file online lengba jong uneu email address jong ka district council code districtcouncilcode@gmail.com te kinu ki kam ki bakar ki paiba ki badan kam ya ka jingerap ka bakar ki kila ban file online lengba uneu email address jong ka code ka jongi te handrai yaki details ha ke jingi de bat ki guidelines kumno banle pat ngin sapami la kumno la Friday kumutla hakan kasi thode yaki details jong kane ka kumno banle te handrai mantang isu ko ban pentip ba ngim syam khang yaki ko jong ka discount ko jongi yakinu ki kam tama yamanta hi kat ba kadang long kumne ko kadi tang yaki extreme urgent matters. Te por baki file ya ka petition ni kinu ki banta ki haban justify baki don kita ki urgency ki bukum kita. Te adin bangila examine ni kita ki ever khoi. Te ngin sa ajing tip ni sa communicate back hakito ki paiba ki pa file ya ki case lamba ka online filing jong ka office ka jong हमने निधन रो स्पेशल काउंसिल जो का गेस्ट काउंसिल बा बिबन कंता इलारो बनेरा पिगी बन बताई खम हा शिशु आगे जी दे बट कुम नो बनले या कने का बनता मर कनी कदी के जिंग सदंग ना कले जो का गेस्ट काउंसिल को कनी कदी तंग का निला बन on कदे का humble beginning नमर मंतांग इन पद बियांग की इंफ्रास्ट्रक्चर ब्रो खा आगे जी दे बट किनी की facilities ni badan tenre lak mumno ngibde ban khanglat ulang ngim badan ngin sedang menta ha ka order to ban due tarik bulan April 2008 kala pas ka hukum kumno ban batai ki norms ha ka social distancing norms ha ka ju report what have to be maintained and access to courts may be resolved through video conferencing. Te Indiat kaba kwa ban tentang ni kalong ba ka district council court ne ki courts ki tray kam hi tang ba ka Shong no ki regular cases ki tray kam ki kimia shakman haden ka to ka jing ai hukum ka high court jungi te nadu khadeu tarik uplai ma chi kala don ka jing sahe hukum tray kam
Right now ki kam ki belong urgent. Ki maintenance cases ki case ki belong urgent in nature. Don't come and rawa by bang. Ki belong urgent. Ki don't give ki criminal cases ki belong urgent. Ki civil dispute ki belong urgent. Mentah hari ni ka lockdown kalau abandon ka je kam jaka kini jaka. Ki lara ab ban kan kut ka lockdown ka nang jingnya. Ki kum kita ki lat kelinti ka district council court kalau ka play at ka batai shafi ki paiba ba kila ban approach ke district council court lumba ka email ke ba apan pau mantan ke ningkawe kiri ban lara kimla ban ya kendo nani ban contact ki lawyers ki ba ene ki riusa an la jong kila ru ban contact lumba ka district legal services authority idon ki legal aid councils ki ban yara te kani ke district council court kuma fitep imo fi ka cover ka area territorial area jo kani ko he ba kadan haro south league district east Khasils Rivoy nata gidan southwest but west Khasil district te fin so thu ba ni habi ban ai kata ka district council court ka ban ai kata ka services ki litigant ya ki nong kendong ki ban cha ka kendong ya te ndai ka kono ban approach ya ka yang Bishar pa kalong lumba ki ramba snong lumba ki legal aid council lumba ka district legal services authority lumba ki riu saya te kamun nong ba ka district council ko ka khang ka gam ka trai kam hi te ma yaman ta nomor ba ka don ka ni lockdown ka hukum jong ka supreme court ba ni dei ban ai ka access ha ni ka por through video conferencing ke ka wei ne ka lat ka long lumba ka ni ka email te ndala ai ka ni ka kano ka jingdawa na ni ka petition lumba ka po ka ni ka email ani ka mail address kan sadan pa ka communication bat ki lawyers te ndre ka guidelines hadin RC licensing in sepenmi pa ba ni sasam shafi ki ko both electronic and print media but hakata ka guideline in skin sadan ki phone numbers ya ki pa ba kin communicate bat ki no Bishar bat ki breu ki betray ha po district council po te kindiat ka ba ban tan ba ni desi ka video conferencing kuma kalong sigui ki court kala umlang ka khame ndre hangni ka jing thumu hi kalong ban simplify ban pensuk yo pai ba bodon kam ya ka jing rap jong ka ying Bishar